Play PUA kemudian subhai pi second ke Amen Faithful and True channel but sashi sin second ke Bible Study Series nomor 10 idang ne ha kaju lenong kemudian kalau mata kalau nong kebesan ya ke ba ngilasdang ha ke video kepala dap but ha ke sengi ha ke nong pesan ni page pang way breu ba kerteng u enok ti ke jinglong kerpang jong enok but ka jin top kuit ka ong shu sakuno sepang une priu bakerteng u enak. Haka kitab sira kalong ka ba sapusau kat ka ba kanriu sepang u enak la tho u enak u la pen sku bahayo trai bad ya u la shimno shabneng ba ki pateng ki bandang wan kinyo nuksa na u ba ki pateng ki bandang wan kinyo nuksa na u. Agad kat sau kalau nong sapu kendai jong kitab sirak hi kalau nong kebakat sau atau biang sepang enok om don mano hasla pertei uban ringkat baru enok naba ya u la shimno naga kendau om don mano ubaya ringkat baru enok ad kot hagal nong kebasau sau de kot kandri u enok ulapen sengu bahayo trai baru la shimno pada ya u la shimno shabeneng ki pateng ki bandang wan kinyo nuksa na u. Haka gospel kat kum Lukas. Gospel kat kum Lukas nong ko balai kot lai punyau ang tur ingin ya pule sapang kane kendiat Lukas lai punyau pun hang ni udon hang ni pun jung enos pun jung set pun jung adam hang ni thọ dau kriteng enos ang tur la thọ kum ta Hebrew pang ka jinget kalau nong ka ba kharway ki chithi sa ki Hebrew ka long ka ba kharway ka kren sa pang ka jinget atho ha ka dukot ka basan pang enok ra ka jinget la ra no yo enok klem yap at om shem yo isu ya u namaru blay ulai shim ya u ikum ta kajin tho ka sakhi ba shwa bala ra no ya u ula pen sngu ba yo blay ko ben ra ya u pen su ba yo blay kiamru haka akan ika Siti jong wujud Indonesia wujud Siti jong wujud kad khat ka bakhat saur ngi i bakren sapang kane ingin pai syakala nong ka pasan jong kitab Genesis but ang ne sapang enok la tho hak khat ar pu ar but ar pu sa hak khat ka ba ar pu ar pang u enok te u enok ulai yait rengka beru blei te u enok ulai yait rengka beru blei agar kot ar pusau u enok ulai yait rengkar baru blei adin ulai syuja no namaru blei ulai sim no ya u kene i arti dikit kot ha kalau nong pesan kitab Genesis kepala tho ulai yait baru blei yait rengkar baru blei kebamut ba u enok ulalong u breu jong kahok uba la pertubut akajinga day jong u baru blei kebaya serim bat kajinga day jong u Adam bat ka im bat u blei ya keba ki kilayo ya kakane ka jinglong chua pakila hap no na kajing ai ba makiru kilaya bat u blei ha ka kper ke pakentang kper Eden bangi siam ha Genesis slide kot pra ka kitab sirak ane kewipat ka kerteng jong ane ka kitab kiong Ecclesiasticus ka latho ya kane ko ba ngila pule mene a sirak ko ba
sapu saud kot kan riu ngila puli mene. Ba u enok ula pensubhai utrai. Pat la shim no ia u syabeneng. Ban long kum kanuk sah. Na kapantai ki pateng ki panuan. Di ngile pedu sakal no kepasapu kendai mene. Nangta aka siti syaki Hebrul no kapasan ru ngila pule. Di kamne kamut ban ong ba u enok ula lek no si sendon sia kejaka kapakentang du ha kapeneng ban im hang ta ha kajing don kejung blei ndrei tang ba u blei kapa long na kamata jung ko long ba kan ni kalong tang ba u blei ula pelat ya u na kajing tim jong kajing yap akamet u blei ula su pelat ya u enok ha kata katur but ki kerdop jong ka peneng kilong ki balakang nak kabanta ki briu tat hadu kajing wan jong u mesaya nong siuspa pat u enok watla ula im ha kajing long hok henrei ula don ya kajing bit tingit jong kapop tenrai kuma baro ki kun ki jong u adam pat kata kapop kepala hiar na kajing lek jong adam kapop ya keba en hab ban pen khoi da kajing terwak kenya jong unong suspa ubalong ru umesia ya u enok la ai kerteng lang ha kapateng benriu ha kabangin la pule mene ya kabangin siam ha ka gospel kat kum u Lukas kalong kebalai kot lai punyo but u Jude Saint Jude dan u Judas ula bu jing tho ba u enok ula long u banyau u pateng u banyau na u adam asiti jong u Jude ka dekat ke ba khat sao kalong ke ba su tenat ba kajin tho ba khu ka bu jin tho ba une ula im lais pa repusan snem u enok ula im lais pa repusan snem belong kisingi jong ka jing ken ya ka jing tawiar jong singi udai u nombar uba gedau pa ula yai rengkat badu blei man ka singi jong ka snem jong ka jing im barok sidenter ke jong u nata hato don sa uwe pat ya ubala tho ha ka bible na ka jing tho ba khuj ba shem la mat ya ka jing yap jong ka met Andrei la sushim no ya u da u play ndringut ki briu a ka bible pat yaki la ya thu pa kila kiu shapeneng ne la ra no yaki shapeneng pen kong udai u enok akane ka no ka pasan kitab Genesis ka khot ka ba arpusau natangi i sa ubaar prophet Elijah dia bangi siam ha kitab baar jung kisim kalau nong ke baar khot ar haduk khat ar balai u Jisu kini kim siam la la poisha kane ka jing yap jong kemet u Jisu kam tamu de ublei wa kumang siam hi gospel bari kam jong ki apostol nang ta kidon sautli ki jing tho ani kidon ngene ki jing tho ka wei ba la kiu shabneng kila poi shabneng de so Paulus bat u Yohanes apostol don ru sautli ki jing tho akaba kidon ki briu
kibala yo ban kmi lani ban pej ya ka ket ke jong blay lani ya ka ket bishar jong ka beneng berkita kibala yo i ilang Moses u Aaron pat ki temen kisan ki jong ka jaj benru Israel mo ki nyopo arngot ki temen kisan ta dorsa way u Mikaya ta u Isaya pat sa utaw baong pun jong breu balawan hakmat jong ka ket ke jong blay a ke jing i pau ke jong u Daniel ke bang syama kitab Daniel ko nong banyaw pat kat we du kat sao de ke jing kermen kane ke jing itu bat kane ke jing long jong ke jing im jong u Enok ka ai jing kermen ayu na ka pantai jongi u Enok ulong kanuksa jong ke jinget ke bahok Badu ai yangi baro ya ka jing kermen bo breu ula pan sem ya ka jing im bat u blay hapdeng jong ke jing shatim jong ke jing yap haba u breu u yat ringka baru blay ka jing yap jong kamet kamlong ka jing kut kalong tang ka jing sedang ulamek ula im nyos pa nyop hu nyos nem kumno kane ka jing atu capang kun jong u unowa kane kala pen dukut no ya kane ka urkom hiar pateng dike ke baduna na ka urkom kebaya tu ya ka takarkom hiar pateng bet ke jing kerta jing im jong kibriu kala dukut no nende kam yolong syuk kaju bayatu isapang jong kiwei pat ki kepatemen bekene kajia kene ke jing dukut kalong haka jing im jong u Enok bat u Noah di kedon ka ai keba yalong yasrib apa deng u Enok bat u Noah kedon kejing don jong kejing ade apa deng jukin arngut u Enok bat u Noah haka jing yalong haka takadur apa ken apa pej ya ka jing hiar pateng jongki dengan ya pej ya kene ulamek syem lalong u kepa jong u Noah syem long tang u kepa jong u Noah Dre ula aya u ye ka kerteng kebalong kejing atu lupa jong kejing pentengan pat kejing syong thai de ngila ban pej hang ni don uwei uban ayangi apa deng jong kejing trei sitom kejongi tak keba ngipun kam dalagi jong kikti ya kata kejing pentengan bet kejing aram na kakendau ya kaba Yahwehi ulatim baro ar u Noah baru Enok kila yaj rengkan baru play kene kejing tip halor u Noah ha kene ka list la jer kerteng tang ya ki kun jong kejing yap jong Noah ha kene ka list kumno ulayap anda arab kano orta kasnem ulayap om syam la tho ha ka list Rei tang ya ka rta jong u apa ula kha ya ki kun shenrang jong u la tho kumta kene kede dukat ar pral nong ka pesan Genesis san dukat ar pra enda ulamek uladap shispa prapu arsnem kerta ula kha ya we ukun ula ai kerteng Noah ya u
uang naga kendau bu trai ula tim une we unsa pen aram yangi da kejing trei pat na kejing trei sitom kikti jongi adin bakha ya unowa ulamek ulaim san spa kendai pau san snem pat ulayo sa iwe pat ikun senrang pat kikun kentei Mta kerta jing impor ka we jong ulamek kalong ndriu spa nyeu pu nyeu snem adin kata ulayap ndau no wa uladap san spa snem kerta la khayo shem waham baru japet des pang no wa la kutang kata kam thoi esu ti kane ke jington jung ke jinga dei apedeng ka kerteng unowa pat ya kikintin ha ka tin Hebrew na ka pantai jing pin aram ber ke jing jathai ka kedau ba unowa lene ka kerteng jong unowa ha ka jing tho jong ka tin Hebrew hendai mo ti kala abandon ke jing yadei mo kila tho tang NH mo ki tho tang NH ti dan ke jing yadei bat ka verb ba ki tho tang lengkot ma ladang penuan hak tin pareng NWH ke pemut ban syong thai bat ka tin Hebrew na ka banta jing pen aram jing pen aram kami ki tho hakan gadur NHM ti tip kuno kumno ti ha kono ka jing jia ka don bet ka jing punun kami kiktin ke ba imat ka mut kumne ka mut ru sa kumtu ti kene ka long ru ha ka kerteng jong unowa ya ke ba long ba jong ka kerteng jong ka don ke jing pinyas no apne ka jing syong thai ke jing aram pat yo nowa lakmi inti ban wanra na kata ke jing syatim ke jong ubreu ya ke jing aram ngila pulih mentan berkata ke jing pinaram kan wan na ke jing kular jong ke jing pin im pat unowa wanra ya kane ke jing pin aram ya ke jing pelaj im lengba ka ying ling ke bangi siam ha Genesis kendai kot arpu prap arpu kendai ti kini ka jing don jong kini kiktien parang kiong the word play kapteng ha ka lenong riu kot pra ya ke ba don ke jing ya prun kam ke ba kiktien ke ba long mar kongpong pat ya ke ba la tho hang tu kadai kita ka jing snew plak jong ka perthei pat kani kalong ka jing pin yap pin ya long mar kongpong pat ke jing long hok ke jong unowa Andrei unowa ulayo ya ke jing pej isnei ke jong blei ke jong Yahweh ti hangne kaktin Hebrew na kapanta favor lene grace kalong hen abala tho aki konsonan i kaktin Hebrew na kapanta ka jing ai tho tang konsonan omdon vowel ki tho tang hn tinghe ki keno hi hen ti kedi ka kaktin kabalong umar kongpong ya ka jingmut jong ka kerteng jong unowa ti omdon kono ka jing tho ka phang u enok lani ka phang kumno unowa lakut ha por ka jing yap jong u omdon jing tho ka jing yap ga jong unowa shem la tho shem la bu jing tho tat hadin jong ka jing yatu khana japang ka jing silai ya ke ba ngi siam ha ke kitab Genesis kolong ke ba khandai kot arbu khandai pat ha ka ju kar kom ya
kajing hiar pateng lene ka pateng benriu kajong uset bahwa tho in all Noah's life lasted 950 years then he died di kartajing imbaro jong unowa kalong kendai spa san posnem ta ulayap di kajing kermen nakamta baro kadai ba watla la kerta wiar da ka pertei kabadap da ka pop bar arngut kini unowa bar u enok kilalong kibriu kibahok kibala yahat ringkat bat uble ngila pule kini ikumno bat hadu katno pateng kidon na u adam hau nowa bat ke ei ke jing don kam jong kene ke jing yatu ya kene ke jing hiar pateng te na u adam hau nowa la don sipo pateng bat kene ke deka line ini ketika line jong uta usembai balakular uta uksai jong ke jutang pau lawan hiar pateng lengba jong uset di hang ni ngin yapet ketukat ni capang ke kepala tho hang ni haka lenong kepesan jong ka kitab Genesis ngipet abau Adam uladap sispa laipus nem ulakha ya uset antara tho bat nda uyap kumut karta jong Adam uladap kandai spa laipo sepang uset atau bau uset nda uladap sispa san snem karta ulakha yo enosh bat bar khoi karta jing im jong uset kalong kandai spa khatar nata u enosh ulakha ya ukenan nda uladap kandai pusnem berkarta jing im jong u enosh kalong kandai spa san ukenan nda uladap nyopusnem ulakha yo mahala lel bat ukenan nda uladap karta kaba kandai spa sipo ulayap umahala lel nda uladap nrupusan snem ulakha yo jaret bat karta jing im jong u barok kawe kalong raspa kandai pusan ujaret pat nda uladap sispa nrupu arsnem ulakha yo enok bat karta jing impura jong enok kalong kandai spa nrupu ar u enok anda uladap nrupu san snem ulakha yo Metusela karta jing im bapura jong u enok kalong laispa nrupu san snem Metusela anda uladap sispa prapunyo snem ulakha yo Lamek bat karta jing bapura barok jong Metusela long kandai spa nrupu kandai nata Lamek anda uladap sispa prapu ar snem ulakha yo Noah kerta bapura jing im jong Lamek kalong nyospa nyopu nyosnem Unowa enda uladap sanspa snem ulakha yo Shem bat enda uladap kipor snem ki ya jong u kandai spa sanpo snem ulayap no te hang ne ngi i ba Metusela ula im karta kapa jrong keper jalan tam na pedeng kini baro pedeng kini baro ta kapa jalan tam kemut kini kila im kini kiba jing im jong kini kebalong adin jong ka jing hasua jong ka jing sleum but kani ka jing im jong uni Metusela peringyong his life overlapped the life of Adam but ki kemut kani ka jing long overlap kemut kalong da ars pa sapulai snem but kani ruka tatam ya ka jing im jong pun jong Noah ushem tam kandai pu prasnem Metusela la ai ya kata ka sai jinga day yar pateng
Hapadeng kejing jia ha kejing im jong adam bat ka im pat ya kata kapateng benriu kepada hadin jong kejing sleium. Pat kini lengba jong kejing bu jing ken mau pada kejing ya tu kana ya kaba ulai tu au shem. Umetu zala ulai yap ha kasnem jong kata ka jing sleium. Ini keren syotang katu ha kene kesengi siap teng biang ha ka video ke bansawan. Ya sam tapi sengoyo jing sengotu jing syai sepangkane la bani sam je kiwe te kulesibun nak pentaka por jong pi.